Ka Election Committee jong United Democratic Party Mawkyrwat Circle haga khat sautri unai luar arja arpusau kala Pynlong ke election banjit yo Kyrtong uban saya kun ya ka election MDC na ka tiket jong ka party UDP na po Mawkyrwat constituency Southwest Khasi Hills district para ni ke jingya jit ke bala ya bet ya renti haringkat ke jing kho jing suba uba Jeslanroy nong si ubalong upara khat du jong MDC barim ka Mawkyrwat kata ulit ba bras nong si uyo yo nam tam kat kum ke jing pentep jong chairman ke election committee jong UDP Mawkyrwat Circle uba FD Ramsit kidon hadu saungut kiri orang ba kibalong ru ki noilam jong UDP Mawkyrwat Circle kibala pan tiket na ke UDP banya kun ya ke election MDC na po Mawkyrwat constituency kata uba Adelbert Yaupniao uba Senshar Lingdo uba Jeslanroy nong siet par uba Polan Sokpo hakani ke election ke bala aila tang ya ki president but secretary jong ki polling unit ki dekat ke executive committee jong ki UDP youth wing ki dekat executive committee jong ki UDP women's wing par ki dekat ke executive committee jong ki UDP Mawkyrwat Circle uba Jeslanroy nong sit ulawan Nyngkong uba Adelbert Yaupniao ulawan baar uba Polan Sokpo ulawan balai par uba Senshar Lingkoi ulawan basau Nakaliang chairman ke election committee uba FD Ramsit ulay thu bahdin ba ke election committee kala pendap ya ka kamram kan sapa ya ka kaipot syakibor bahlor jong ka party bat langit scamru ba ke election committee jong UDP central body kan buram ya ka result jong election ha ka ba Jeslanroy unlong Kyrtong ka UDP ha ka ni ke election MDC na po Mawkyrwat constituency Tehre ngilale ka bhatam bat kata ka jingle jongi kalong ba ngilale kata ka dur Kelam dah empat unit, kelam dah tahu grup unit, bat ke sistem kebinele kalau ke sistem kebala menjur dah baru saungut ki kandidat, ki aspiring kandidat ki jongi menjur lagi nongelam parti, bat gila pendap mata dah kan election committee kabakal lek proses ke jongka. Te ngisung tenat hadap kata-kata ke bangilele dak bangi i ke jinghun jong ki pajba ki bawan ke committee mata ke lek thai dak ki jing kemen dak jing ku sam ki bar khoi om don weru baknyum lane bakhnyo kan thop ki saumut ki kandidat ki benar bangi ke ba ki da UI tak mat ya ke bakim sim khonyo marki shania bak proses wale kadai proses ko baik hidup kata ko khoi hidup kata ya ke bala pendekam dak seker balot bat kata seker balot ke bangile ha kata ka dor kata ganti ha ka ba kram lap ban ya thau krop kram don ke je thau krop kata ka grouping haki unit ki jongi andre kila le be tek dak je suthu jong kini ki nongelam ji jongi tingi i kata proses bangile bagi ai komisi bune ka election bukti ke bala le kene bat election bukti ka sia on pa ka district bukti jong ka parti Mawkyrwat Circle par kum juru in sapa ka district sapa ka election bukti te ka proses kelang jerong te ndai ngisi itu eta pada keling jongi na Mawkyrwat ya ka baro itip bangidon hadu songut ke bapan ya ka tiket te keling election bukti kan le ka ba dai pat pendep ni proses bat mentana keling jong ka Mawkyrwat lase ngim dadon bandang ya hedak shu ikene hande kalong bet tang manfa syaki bor ka Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya